Ka Seng Kur Dkhar Kseh Rynchang West Jaintia Hills District Unit mynhynnin ka sngi ka 23 tarik bnai ba 2 2023 ka la ïoh ban pynskhem ïa ki nongkitkam ba pura ka jong ka. Bad ha kane ka jingïalang la pynïaid da u President ka Seng Kur Dkhar West Jaintia Hills District, u Jesse Dkhar, bad la ïoh ruh ïa ka jingkren lyngkot na u Bah Hamjan Dkhar, u General Secretary ka Seng Kur Central Body, bad na u Shaniah Skhem Dkhar uba long u Vice President jong ka Seng Kur East Jaintia Hills District. La pynskhem ïa ki nongkitkam da u President ka Central Body, u Bah Harvis Dkhar, bad la ïoh ruh ban pynkup burom ïa lai ngut ki khun samla ka kur kiba poi shakhmat ha ki kyrdan pule puthi, bad la pynïaid ïa kane ka jingpynkup burom da u Bah Kyrchan Dkhar uba long ruh u Secretary jong ka Wapung Circle.